ba bat parlok baro kinong kershan barabor ya kane ke channel chunga kinong pe ya ke video kane channel chunga te kane ke video bangala pan like kini kisingi ke bala dem ke wenga kwa ban ong ba ngam ju persya yano lane la dapi mane ya kano kebalang lane ya kano keblay Hendra ngidai ban mane katkum kerkom bangin ngek bangin mane. Jadi kane ka video ngapan like kenang ngapan i kenang pai ba long ba kane ka doncing peta ya kane ka kom mane jong kine ki ba mane oblay thau mo. Sedaki mane eru ngenle kum no ngidon la ujung oblay ngihaban mane ngidon la kajong ka jingek ngihaban ngek. Hendra kane ka kom le jong kine kalong ka ba om sngel tenat mo mar balay nga ong bangam setenat mar kane ka jaka apo rikasi jongi ha nong Mahir Island kadai ka jaka ka pekai bat ka rukam de ka ka bakei ka batuj kadai ka basu dambek kum hapo damsat yuk lesena padeng cupi kidon ki balak poi sane na kata daw ko ban kren ba kane ka jing berat jongki ya uni boleh tahu hangne kalong ka bakta ya kane ka lane ya kane ka jaka marah kane jaka ka dontang kane ka we ka bahe mo we malos nem berat yole se hadiah nabut ka kata ya kane ka mo de hadiah nabut mentaru I ka balak kam kata hi namar ka we ka bujing maru ya ki brio lane ki kena mau kam tam ki basum kane ka jaka mar kane ka de harus surok ki jusum baik beruman kapor marah une boleh tahu ki don ki dieng lane kino ki tiar ki ba la ban pemirsa ki brio le support ba ki sum ki kum cintut ki kum jom lane kum le nom te kala ban pois ki jing sau bat ka weru kam dei tang ya ka jing sau kala ban penjot ya kane ka mo te ngam kuat ban keren bun ketin ngas kuat ban ong tang kita yo lese danga baklah pe pila ban map ya nga namar halade ngas ngokta ngam kuat ban keren bun ketin yo lese yo dan ki bakta mo te tang kuntai ku boleh sibun ya pi baru kino kersyan yang barabor sedang kersyan shu sedang ya share shu ya ki video juga sedang ya like shu te boleh sibun ya pi baru Compare dengan apa mah? Compare dengan apa mah? Compare?